nyanyi Kancing sukjai Asya buneng kami Rei adonan treng Hapo kamin sim Banyan ino Noya kajing long barim Bangan yono Kung uriw bajanay Bangan yoleg bane syari Jing syay Kaburung nga siblay, amen. Haswa ya kapangin ya sedang ya kada kecil sekri jeng ya ublay ngan kerpa di Reverend Shibi Walang Belos Sekretari jongka Silver Jubilee Celebration jongka Presbytery in Sungguh Bahaban ai kejing penbenai program jongka kada kecil seng ka pemerintah. Reverend Chairman jawaban pensengoy ke program hagade ke por kumtu kumbang ilayo ya ka jingruai penramen sim naka standing goyar jingseng samla thangmau district ke por sipo lai po am ka jingseng pajba chairman Reverend S.L. Mauble chairman jong ka Jubilee Normal Presbytery jawaban puli bat duai di temsan W Nongrang Yoban lum jing aingu hakapor bangidang lum yaga jing aingu ngin yo ban yo sngew yekini ki koyar naga standing koyar jing seng samla Silang Kri district naga standing koyar jing seng samla Nongtama district ka standing koyar jing seng samla Kenrut district ka standing koyar jing seng samla Maukara district yo ban pen kentang dari Reverend S dengan yo ban pelaj yaga souvenir dari Reverend Dr. B.L. Nongburi. Baryo ya ka jingkran na Reverend Dr. B.L. Nongburi. Ngin yo ya kuya na ka standing kuya jingseng samla Nongrama district jing penbena bat penwai. Reverend Chairman kini kalau ka jing pensengaw ya ka program hari ni ka po. Ngi aingo ya ublay upapanyo hangi ya kada kesengi kom kanormai presbytery kesengi kabangil ya duai kesengi kabangil ya pan na ublay mon ai hangi ya kamariang kabalai luoj bangin sekri yo trai ha kaba upailang balas suspa jo trai jong kanormai presbytery ni ke balang baro ni ke district baro Kenya walang hakane ka balang kemi jungi hanong romai ha ka bangin yo ya ka ban penkut ya kane ka jirkhe Jubilee jungi kum ka presbytery ngidap da ka jisngungu yo blay nagaliang jong ka normai presbytery ya ka ba ublay ula isnay ban kerku yangi ha ka jing yailenti jungi ha kane ka jingdap arfusan snem Ngilaya rakhe ya kada kajing rakhe Jubilee kajongi nado usnam ar fusal mensyam snem ngilaya rakhe ya kada kasnem Jubilee da kabangila pli ya ka haka arfu nyautrek benai me jongka snem ar hajar fusal bat kom ke presbytery arfusan bakom ke presbytery ngilaya kutskam Bakane kade kasnem Jubilee bat ngin yo barakhe yaka baro sisnem komta ngila penbet ikiten tete program ke jongi ha ka bangila shania haki department baro joga presbytery ngila shania haka jinge seng kentai ngila shania haka jinge seng samla kumjuru haka Silver Jubilee Celebration Committee baro sisnem kamut kharar benai yaka bangin yo banyarakhe Jubilee Bat shisha ublay ulakerku yagi kombangila penbet ngisngoto shisha ya kajing lam kajang ublay ngilayo ya kajing rakhe Jubilee ya kajing snam baro kawai ha kajing kerku kajing dorengkat kajang ublay kawai pakawai kajing rakhe kawai pakawai ke program ngisngoto ba kala pelong shisha kajing kemen kabakrau yangi kino ya lam yo pailang jong ke presbytery baro kawai
ha ka bang yo ya ka barakhe ya ka ne ka snem jubilee tengila poi menta how ne snem arjar phun reu ha ka bangin sa punkut ya ka ne ka jerkhe jubilee ka jongi ka normai prestri jongi la thong ya ka ha ka arphun yo tori ubnai me ha ka snem arjar iwai dai Reverend W Warba by Reverend SB Nongbet ha ka ne ka balang jongi ha normai bat kumtang ila penkut ya ka jerkhe jubilee jongi menen ha ka arphun yo tori ubnai me arhajar arphun reu ha ka bangila pli ya ka office building kaban pensa jengken mau yang i ha ka headquarter ha ka balang hanong klau ba ha ka de sngi ka ba menta ka ba de sngi blai ka ba jan ya ka ne ka jerakhe ka jingdap arfusan snem ka ba dei ka ne ka sngi life waiterik ka de sngi blai ka bangia kutkum ke presbytery bangin ni pelong ya ka jing penkut ya ka jerakhe jubilee ka jongi kom ka presbytery ha ka de ka balang kemi jongi hang di hanong ramai Tingis ngongo yau belai badang step ngele poi hangdi ngela pendap ya kaban bu ya mau nongrim mau mot uban sa jengken mau hiki pateng baro dai moderator jaga sinat ka jongi haka plau jaga yeng ka kendang ka jau belai hangdi haka balang hanong ramai tinggi don menta haka ne ka plau haka ne ka madan jong ka snong hangdi haka balang jongi hanong ramai ngela penbet haka ne ka jeseng bangin ya khot palba ya ke presbytery barok kawai tengi i bangin ya poi khendiat lese ki babon kenang ya poi bat ngena ya sedang ya kajing sekri jeng ya ublai te ha kare ko por ka bamenta ngin poi ha ka basdang jo kare kajing sekri jeng ya ublai bat ko mon ya lam jong ka ne ka jeseng ngadon ya ka ban pnyang it pnyang sungubha ya phi barok ki balawan syakare kajing sekri jeng ya ublai Ngidon hakade ka jeseng ye kinong kitkam jo ka presbytery nado i moderator jongi baki waipat ngidon ki pastor ke ba ed jongi ka presbytery ngidon i pro pastor ngidon ki temembesan baro ngidon ki nong kitkam kit khat jo ka jeseng kan thai presbytery ngidon ki nong kitkam ba kit khat ka jeseng samla presbytery ngidon ki chairman secretary jo ki district baro ngidon yaki kon samla jungi kibani shimmanta ha kane ka jeseng penkot ya kane ka jerkhe jubilee bat ha kane ka jeseng nalor kini ki bangala pediang sungubha ngila sungudairo ban khot yaki invites ngi ka normai presbytery ngila yo yala ka juga presbytery hadin bala phia na ka mairang presbytery Bat kumta hakare ko por jong ka jerakhe jongi ya kaneka jingdap arfosan snem ka presbytery ngilas ngaudairo ya kaban khot sugubha ya kito ki presbytery baro ki bala ya milang na ka mairang presbytery tengidap sisa da ka jingkemen ka bakrau hakane ka step jo ka sngi ki bala la bane poi bala se donru ki bana ya poi tengidap da ka jingkemen ya kaban pediang sugubha ya ki invites ki bangi kum ka presbytery ngila khot telese kilaya bon hangdi ki beli don kat lemban gi te nganam da jer ka tenglot yaki baro te kinome khmat ki bangila khot sungubha na ki presbytery kalong na ka mairang presbytery na ka mariau presbytery na ka nongom presbytery na ka maunai presbytery ka nongthleu presbytery bat ka maushut presbytery kene ki presbytery kene ki balai melang na ka mairang presbytery hot hakasnam ahrjari wai ngi ka mairang presbytery ngi phia haki southly ngiong ya ka MNMN ka mairang nong ramai ka mariau nong presbytery bat hadin pade ka mairang presbytery kala nang phia shushu bala nang mi saka maunai ka nong thleu bat ka maushut presbytery te ha kane ko por ka bamantang idap da ka jingkemen bani i phi baro ngela khot sngo bahai ke moderator jigri ki presbytery i ke secretary i ke executive secretary te ngas ngo tho ba philaya pidang sngo bahai ka jing khot ka jongi bat philedor kan lem bangi ha kane ko por
don naki kiba ngila khot kimla banwan terei kila pha namik khman daki weipat te da kajing e kajing kemen nagaliang jongi ka normai presbytery ha kare kajing rakhe jubilee ka jongi i pediang i phi baro kinomik khmat nakini ki presbytery sha kare kajing rakhe jubilee ka jongi kajing don jong phi ka pendap ingi ka presbytery ka jing kemen hadu kata-kata ka penpho ka penping yangi ha kare kajing rakhe jubilee ka jongi Teu blai un kerku undorangkat ya kajing ya pelajpor ka bakodo jongpi bandorangkat lambat gi banges kam pilai pai nang ka jing suk ka jing kemen sim ya ka por bana ka liang jong ka presbytery normai ka ai kublai kerpang ya ki presbytery baro sara ka jing kublai ka kerpang ha ki presbytery ki ba fi fidon teu blai un kerku undorangkat lambat pi baro te na ka liang jong ka presbytery ngila donro ki invites ke bangila khot sungba kata kalong ya i nong me khamat jongi i temembasan emlendo i belong MLA jong ka Mairang constituency but i minister jong ka government of Meghalaya te ila don bat ngi hakini ki jerakhe ki baladep te minta inamla bandon shu bat ngi te ngidap daga jing kemen ba i MLA badon burom jongi ile shimenta shirham hakar ka jubilee ka jungi ila khot sungba i master i nongrang i MDC jongka Mairang Noklau constituency ba iru ila shimenta shirham hakar ka jerkhe jubilee ka jungi ila khot sungba i temembasan pi soklet MDC jongka Mount Tharashan constituency but iru ila shimenta shirham hakar ka snam jubilee ka jungi kom ka presbytery tengila khot sungba ye i SDU jong ka Mairang civil subdivision ka jongi civil jong ka Mairang district ka jongi i Shri K Tharniang tengi dab ka jing kemen ba kile dor ka lambat gi tengila khot sungba ye ki officer ke badon hakane ka Eastern West Khasi Hill district ka jongi tile se don ke bala poi don ke bamla ban poi te na ka banta ka jing ya pediang sungba jongki ya ka jing khot sungba ka jongki ni don ya ka ban ai kublei shubat ya ki baro ha ka de ka jerkhe jubilee ngela khot ro ya i pa em badon burom jongi em jo ka himanong khlau shri PNSM te ni dab da ka jing kemen ba i ro ile shimta shirham ha ka de ka jerkhe jubilee ka jongi bat kiwai kiba kum ka presbytery ngela khot sungba tele se don kibala poi bat ngi ke por don ke bamla suban poi te na kaliang jo ka presbytery ngi pen pau shisai ka mansem ka jing skok men hadu kata ba phi baro philia sngo ye jingi kum ka presbytery ba phile shimanta shirham ha ka de ka jerkhe jubilee ka jongi te to ble un kurku norangkat iki banta baro kibangi ngi don ban sakri yautrai te ha kane ka jing rakhe ban pankot ya kane ka jubilee kom ka presbytery ngidap daga jing kemen bangila khot ya kane shimenta ki ba kongsan ha kane ka jerkhe jubilee ka jongi ngidon ha kane ka por ya Reverend Dr. BL Nongbri i nongkren ha kane ka jeseng ka baningkong bat iban sapelaj ro ya ka souvenir jong ka presbytery ka jongi i pastor daga jing kemen ngi pediang sungba ya phi nga sungtho phi don shibon ki kam ke ba krau ten rai phila pelai ka por ka bakor ro jong phi bandon ban gi kom ka presbytery ha ka ka por kham karpang ban ai ka khubor ka ktien ka jong blai ngi don lem ban gi ya i Reverend JS Tony moderator jo ka KHP Synod sep ngi ka jongi i bala pendap mene ya ka ban pli ya umat sa jingkan mau jong ka jer ke jubilee ka jongi bat i ban sa a shibir roi ka khubor ka ktien ka jong blai naga banta jong hero pastor ngi pede ka ji ka jing kemen ya ka jing pelajpor ka bakor jor jong phi bandor kan lembat ngi ka por te na lor kini ki banta ngi don ki wei pat de ki bangela khot sungba ki press ki media ngela khot sungba ka good news jong ka jing seng samla synod bar ki wei ki invites ki bang namla banjer kerteng lot bagi khon samla ki ban sa ai ngi ki jirwai ki bakerpang ha ka de ka jer ke jubilee naga banta jong phi iwei pe iwei baro ki balayawan naga de gajor ke jubilee to blai un karkhu undorkat nadu ka basdang
hado ka papanwai no ya ka de ka jing sakri jongi ya ublei ngis ngo banong yu blei long kaburom ki kam baulale ngis ngo ban ken mau ka tin jong blei ka baong kan ne ka de ka sngi ka bau trai ula pelong tong ini le kemen tong ini asat kemen haka kom ka presbytery ublei un kerku iki banta baro joga jing sakri jong ya ublei lamba ka de ka sngi ka bakrau ka sngi ka bakentang ka jong adon ya kaban ai kublei ya ka standing koyar jong ka Thangmau district ka balai alam haki jirwai perhamen sim shuaban sedang ya ka de jing seng pengis kam bau blen kurku yepi ya ka banta ka ba pi philayo ban pendap de ka de por ngin ya choprang ya ka jing sakri jing ya ublei da ka ba ngin ya rwai ya ka namar jirwai ka ba ars pa lai pho khandai ngin ya rwai ka ba ars pa lai pho khandai ba kombala pen bei renti ngan kerpa di itu membesan W Nongrang yang saya lamingi haka populer ka kecil ka jong ublei bat haka jing duai ale pi kon ublei da jing kemen tungin ruai ban pensawa jing ij ublei saudong ka khet utrai nyenang ya chaseyon seyon itnat jong utrai nyenang ya chatei chaseyon shanong ba bakho jong utrai lamba kiwei pagi dekat ka jirwai ka ba ars pa life khandai tong ini yang lang baro Alipi kunu blei na jing mentungin wai ban pen sawa jing idu blei ban pen sawa jing idu blei saudon ka ket utrai saudon ka ket utrai nginang yat sha seyon di tenat jong utrai nginang yat sha te sha seyon shanong babaku jong utrai hikikun usimbreng token tiu nam klem wai pen benar kerteng utrai keleng pen benar kerteng utrai keleng baben real tep utrai baben real tep utrai ngenang ya sha seyon di tenat jong utrai ngenang ya cha te sha seyon shanong babaku jong utrai ulum seyon badap daburam jong utrai ngin yat halen tiksiar nela ngin yat halen tiksiar nela bandoy re pneng pernai bandoy re pneng pernai ngin nang yat sha seyon di tenat jongku rai nginan ya cha te sha seyon shanong babaku jongku trai jing wai tian pen yai sa kat ba sha prang nang yan ngenang ya cha kare utrai ngenang ya cha kare utrai ribat yang banjublat ribat yang banjublat
세연이 든나 정부 라잉인 나 야샤베샤 세연 샤농 가고 정우드라 Haswa bangin saya pendam haki jing duai. Ngadon ban pen mau katu ni ki benta na ni ka kitin ka jong belai. Na ka sam ka ba chispa kan rio. Bat na ka ba chispa san. Bat na kiwe ki benta jong ada kitin ka jong belai. Utrai ulong uba ai bat uba hop. Bat ublai jongi ulong uba isen ai. Tu aingu hau trai. To khot karpat ya ka karteng jong u. To panbana ye ki jingle jong u hapdeng ki kenja ban rio. To ruai ha u, to ruai ki jing yaro ha u, to ya kren sapang ki kam ki ba phala jong u. To le thau buram ha ka karteng ka ba khu jong u. Ai bahkan kemen ka do not kita ki bawat yu trai. Tuat pi yu trai bat ya ka bor jong u. Wat ya ka khamat jong u hala ka sengi. Kasiti sa ki Filipi. Kalenong ka basao. Ngan sim mi kadukhat ka bapra bat ka bakhandai. Ha ka bawaino ko para banget. Ki ei ki basisya, ki ei ki badon buram. Ki ei ki bahok, ki ei ki bakhoy. Ki ei ki ba itanat, ki ei ki badayero. Lada don kanu ka jing bha, bat lada don kanu ka jing yaro. To phenya perkhat ye kini ki ei ru. Ya ki ei ki ba philanang bat philan pdiang. Bat phila yo sneu, bat phila yo I hanga. To phinle ye kini. Te ublai ka jing sup un salong lem bat phi. Kita kilong ki benta na kani tin ka jong blai ka bangala pule ya kani ka por to blai wan yarap yang hilang baro ngin yale jing duai tungin ya duai kokpa jongi ubah baneng ngidem ban aingo hakmat ka khet ka jing snai ka jong me ku kanrat bamela ai hangi ya kani ka sngi ka bakordor ka sngi ka bakrau ka sngi jong ka jing lai lui na ka benta ban syakri bat ban pendon buram ban kentiu ya ka nam ka jong me ublai ha kani ka por bat kani ka klip mat jong kani ka step nyai ngo ya me ko blai
Bamelayalam yala ka jong ka presbytery. Nadu balatung yaka hadu kani ka por bat ka sengi ka bamenta. Ki ai baro ki dei ki jing bha bat ki jing le isnai ki jong me ublai. Ubamela pela bat pelong yangi kumne kumbangilong. Try kan rat namar ki jing bha ki ba krau bat ki ba koridor ki jome. Ki ba melale bat ki ba me Malayalam. Ngim don ko try kan rat ban ong. Hanrai tang ban ai ka jingo bat ka jing yaro bat ka jing pendon buram yame. Kat bangidang im hakan ka khandau. Try kan rat ka presbytery kalaya yaki arpusan teli ki snem. Menta kan sapen kot no. Ya kan ka jing le kemen bat ka jing rakhe jubili jongka. Ha kan ka sengi. Habangi nyeu yaki ai ko kan rat babha. Kiba me melakar khu bat Malayalam. Ka pendap da ka jing kemen bat ka jing sngongo ya me ko kan rat. Ka presbytery kalanang roy ha ka jing don beriu. Kalanang roy ha ki kam jongka. Bat kalanang roy ha ki liang baro. Try kamra kan rat kam dai ka jing start ka jong beriu. Kam dai ka jing stray sitam ka jong beriu. Hoi ko kan rat babha wal kala bandai ru. Tahan rai ka bah khamat ko try kan rat. Kadai ka khti ka badan bor ke jome. Ka khti jong ka jing isnai ke jome. Ka ba Malayalam yaka. Duai mentah ke ka por ka toy kan rat. Na ka benta ki nong kit kam jong ka presbytery. Na do ka seng jong ki rangba. Ki long kami ki samla bat ki nong syarai. Yerap bat kerku don rengkat yaki ko kan rat babha. Baginang penyai seperang. Yaki kam ki bakrau. Bat ki badon bor ki jame. Atrai kan rat. Ni aingu riame ko kan rat babha. Bamela penyo yakalat kakabu. Yaka presbytery. Bahkan kener syaka mission ka bakrau. Kabame ko try kan rat medon ban khot yaka. Ban yalap yaka gospel jong ka jing pendim ke jome. Try kan rat hakabakum kan yaka snem jubilee. Ka presbytery kayo ban sedang. Yaka miway na komisyon. Kabadan hakaway pat kari. Ablay baby snay ngidwa yakamat jome ko try kan rat. Thong yaka tenrai jong ka jing long rubalay. Hau pailang jong ka presbytery. Bangen yo yaka jing shirhem. Ban yalap yaka gospel ka jome ko try kan rat. Blay badab ka jing iye pedi snay ngidway hakan ko por. Kam kerpang na kabenta kabalang. Kabalong ka kami jong ka presbytery. Kabalang presbyterian hang ni hanong ramay. Kabala sim ya ke jingkit kli na kabenta. Ban penbiet penbiang ya ke jing don kam. Jong kan ya ke jing ya seng jubilee jong presbytery. Try kan rat ni aingu ya ke jing don rangkat ke jome lembat ka. Ki bang yo i ko try kan rat. Kalong ka buram na kabenta ka presbytery. Bat kerpang bat khamtam na kabenta jome ko kan rat. Ubalay badap ka jing iye bat ka jing snay. Ngidon ha ka ni kapor. Kapor ka bakamen. Kapor ka jong ka jing le sngobha. Na ka banta ban nyaw ya ki jing kerku ki bamalale. Bat ban yit ya ka ni ka benta ka bangingidon. Bat ban perkhat ya ka lasyay bat ka laway. Kai ka bangidon ban le. Na ka benta jome. Play ba i snay ngimla klem da pai din ko kan rat babha. Habang ikan mau bat ngiyos ngau ko kan rat babha.
bawai na pedeng kinong sarai kiba koridor jong ka presbytery. Uba ka presbytery kadang kami lenti ya kicibon kibenta kiba unlong unong kersan bat nong yaram. Tepen ban mame ko kanran babha. Ha kabakum kane ka khlemat kabakum kan ka sengi. Kat ba ka presbytery kadang mut ya kaban penkot bat ban khliap no. Ya kini kis arpusan teli kisnem. Pen ban ko kanrat melawan ya kaban simno saladi. Kum ka presbytery ngidon ya ka jing sengau kenja. Namar kata ko kanrat ngidwai hame tui snai ya ka jing ka jong syakri uba me malakot. Hapadeng ulo ubadum kijimot kijing perkhat kiba kuslai bat kiba jauman trai kanrat tui ram batuh don hasenda jongki kumjur lang bat ngi hakna kapor bat khleman kiai kiba me malapan pau kata ka bor blai ka jame nisania bat ngingai ba ka dai ka plan ka jame blai ba wisnai to yalam yangi lamba jong kana ka por bat ka sengi bro ka wai na ka benta ka jing syakri ka jongi kong pailang jome ban pendon buram ya me ko kanrat babha ngidon hang ne yo syakri uba koridor jome uba ka presbytery kalakhot bat ula pediang ya ka jing khon trai kanrat me tip bau syakri jome udai tang ubriu ladame ino hau briu kijing puson baro lese kinja tang hakijing mudur dan raina marbang idon yame oblai kum tato simti u syakri jame hakane kapor pensum pensle da umen sim bakhu jame ko kanan baki ai ke bau syakri jame ulapan kre na ka benta kane kapor ban sam ya ka fuor ka tin ka jame apedeng jong palang jame kandalong ka bor kabala ban trai bat ban pentamai ya ke mensim ki bakordor blai ba yi bisnai sim tingi kumbangilong to yalam batodon rengkat yalam dalo jong mensim jame ya kana ka por bat ya ka por batang sa bat ka sengi barokawai na bayi kinye ki barok ngi wan ya ka ban pau da ka jing ya khmat jame ban dem ban ngu bat ban duai haka kerteng ka jong jisu ubalong trai ban nong penim jongi na du menta bat hadu hal kerta amen. Ita membesan W Nongrang yang iwe ni kita membesan rangba hapo jong ke presbytery blain kerkhui ile ya ban kan mau ke tin ka jong blai lembat kijing duai kom ka presbytery hagane kasnem jubilee ngidon ru shibun kijing pelot pensep ya ka bangemla ban klem das ngongu ye ka jing seibor barat ba juki khon ka presbytery haka bangilallah ban pendap shibon ki kam ke bokraw haka neka jerekhe penkot jungi kum ka presbytery ka jubilee ngidon ro ye ka ban lom yi ki jing aingo bat habangin salom yi ki jing aingo ngi kum ka presbytery ngela pha ro ka jing kerpat bagi balang baro kenyano donation na ka ban ki kam jo ka presbytery ki para bangai bi baro ki badon mensiam ban ash ka kam ka jong bleh ka presbytery knang ba ki bangi ni le thau buram ka de kasnem kin long shisha ka buram ya ublei ni khod e sachi se na ka de ka por haswa bangin lom ki jaingo ki jing ai ki jongi ki ba me ni ki donot jongi ka long ka jingker khu yegi kum ka presbytery de haba ngindang lombi ka jaingo ha ka de ka jeseng Kindon ro kini ki choir ki ban ruai hapadeng jongi kita kilong ka benengkong ka standing choir jong ka Silang Kri district
ka standing choir jong kanong Thamai district, ka standing choir jong ka Kendro district, ba ka standing choir jong ka Mau Kara district. Hadin balada ban lombi ki aingo, badadin balada ban ruai ki ki ruai. Ngan kerpa di Reverend Sidingan, iwai ni ki pastor ki bawan me khaman na ka Maunai presbytery. Ben ngobha ya ka ban duai ban penkentang ki jing ais ka kam ka jong belai. Tementa ngin penkre ban pedeng ki jaingo. Kat ba ki volunteer ki na penkre ki norwai ki na penkre ban ya lomi ki jaingo. Tungin ya sok biang ban ya ruai. Ka jirwai ka ba arspa arfusau. Ka jirwai ka ba arspa arfusau. Ka jingput jubilee hajing yap kalbari. Ka sawajam jing penem yangi. Tole ngobha man sem baswai. Jisula job kesngi balai. Kin mi ki koi di jing yap, na ki jing khom kin lai. Don pal ba balin ba haperthai ki jusa, hapang bat pop hasitom bat jing ma. Ha jing suk jai bat ha jing hun ki shong ha khet utrai ukun. Ki jing ele lawai no bom don shu ki dong shun. Ini ruai bro ki khot ke jirwai ka ba ars pa ar pusau. Bat ngin sayo ya ka ban lum ki jengo ha ka jing seng ka pamenta. Dong ini yang lang baro. Kajing put jubilee, kajing yap kalbari, kasawa jam jing penim yangi, tules ngobha men simbaswai, Jisula job ka skibalai kin miki koi di jing yap na ki jing ku kin lai uparula ushun ngom la ben snew ki kun bakiu shaneng sha ying ipa mahun jing jen jarma kari klau ba ya ki reu nget ben snew kam la bari aki tap niang look up then baba us im jing suk la job berthai jing tep bat pop kaseyon ruda borjong bukan job timen taba ro risa shat na ying jing dum tu mi shalat ka bentas kem ka jong pi uji sutrai kipat on pat ba berlin ba ha perteki jusa abang bat bob ha shitom bat jing ma la jing suk jai mat ha jing hun ki shong hat rai ga ket ukun ki jing ya le la wai no bom don shu ki dong shu.
presbyteri Burong jingmo to ai Tang ya utrahi Benher kisur jingrai jingyaro Tang mau hiba day bagyo Dan simbaku Yalam yahi Tokir shanbo Kanang mikisi Kaaigan jagis naman Lahat kasuk ni kahiran Sisang imtib Jing im hapertay Tang ublehi ubatiblu Jilen tiya jong ihangdi Yalang atay minyan Isno tang hamid Kupat remission rang gate Dong my presbyteri Burang jinggo to ai Tang ya utrahi Benher kisur jingwai jingyaro Tang mau hiba day banyo Dan simbaku Yalam yani Tokir shanbo Kanang mikisi Dan simbaku Yalam yani Tokir shanbo Kanang mikisi Pindan burung rayami Lindang syarat Kadang sa isi Satu Jingit pelautan Ya jingit babodoh Jisoo
Ingin sarway lang sa jubilee akaparada. Ingin sarway lang sa jubilee akaparada. Habakin mau ya kipo kiblalit mo. Jing ya lam jong mi atran kum ni niyo. Beijing i jong mi atran sang ti jong mi men shen di no. Di at po san teling snem kum ni men ta niyo. Niya lam hong ning jing en ki ba bun hap den ri klau kum kum Israel ni hap an ma. Jing e di wan ban tin tu Jing kus lai ba
sakit bila yalam hadapani kasih diluai amin atrai lumen sim trong mi yalam yangi. Jubilee
Kini doai. Kukpa jongi ubah beneng. Blay ubadap iki jaka baro. Blay batip lut iki baro. Badu blay ubadon borlot. Blay badap iki beneng sajrong. Bada kendau syatebian. Blay badap daga jengi. Badu bakan reiru kajing mapai. Ngiwan hajan ni mea blay hagani ka step jong ni ka sngi. Kabalong ka sngi ka bakraw. Ka sngi hakabakum ki bangait ki jong me. Kiyo ya kaban kenmau. Kiyo ya kaban penkraw. Bat ban penon buramru ya ka kerteng ka jong me. Ngiay nguru ya mea blay hagani ka step. Hakaba mea try. Melum lang yengi ki syakri ki barit bangin yo ban raki ban pendon buram naka banta umau mer jonga jengdap arposan snam jonga nong ramai presbytery ngiken mau yeki nong yalam joki menor kibala bandan na pedeng jongki kibala lek no syakmat bat hadu kani ka step ke bamenta. Henry ngid wai bamaki ya ka baki sembai ka bamaki kilabet. Kinang la ban suthit halaga jong ka presbytery hi baro kawai. Bat ngid wai ru ya laga jong ka presbytery nang ni syakmat. Ngikmilinti ya ka lawai ka bapernai. Ya ka jingalam bat ya ka jing penyat ka bastat ka jong me. Nadu kinong yalam ke jongka. Nadu kinong syarai jongka. Bat hadu kit khot jongka balang ke presbytery hi barokawai. Bada blay ngid wairu ya ka bamen kerku yangi ya kini ke sngi hi baro sisngi ya ki benta baro jongka jing syakri blay ke jongi. Da ka bame atrai men kan mau kerpang ya kinong ya shimenta. Bagani ke sngi kan long ke sngi ke bansa jing kan mau. Haka jingim ka jongi iway piway. Bangin da yo mat sisa. Iya ka jingker ku. Iya ka jidar rengkat. Bat eka jingalam ka jome. Ngiay nguru yame ablay. Bamelong utan rai jonga jingker ku. Iya ka jingim ka jongi. Bat neki jingker ku. Kiba me atrai melakar ku yangi halakas ngi. Ngi wanru ban ay syaka kam ka jome. Hagani kapo. Ban ya no neki kti kiba tingit ka jongi. Ngidwai bamen pengentang. Ngidwai bamen kerkuru yaki. Kumba meatrai melale yakawai neki kamba shesin. Daka bamer kerku yaki artli ki dok harit bat kumjuru yaki santli ki ku. Ban besa yo paitlang jong me san hajar ngot. Ngidwai bagani ka jingai ka barit ka jongi hagni ka por. Kan long ba syakanu kunu ka kamba ka presbytery kan banan kam. Kinang la ban penyar ya ka himaba ka jong Emmanuel jong me. Bat bangid wairu ya ka matrai meni snai ya ka ba meni rap banginang la ban IT ya laga jong ga jingim ga jong. Ya rapru inge blai. Banginang la bane kan mau bane syakri me hakipor baro. Ngi aingu ime blai sa sisin namar ka judaran kat ka jome ya laga jong ka presbytery hadu kani ka por melayar lam ya laga jong ka presbytery. Ngi wairu bagi sngi ki banang wanro baga jing baha bat ki jing snai kinang bot ki silenter jonga jing em ka jongki nyai ngu namar pamelong blai bu yos ngau barba shaskor ye ki jing dwai jongi namar ni barong ngi pan pan ngi bu haga kerteng ka jong Jesus Christ ngi dwai amen. Kublai shibone ye pi baro kibalai ai keluch ka kam ka jau blai blai unda kerku ye pi iway kublai shiboni pastor esidingan ibala penkentang ye jing ai ka kam ka jau blai kublai shiboni ye pi ki southly ki standing choir jong ki southly ki district happo ka presbytery ka jongi ki jingrawai ki ba phila ai ki la long shisha ban pen kraw ya ka buram ka jau trai ban ra ya ka do not ka jongi ki khon ke jong blai
ha kan ka jir ke jubilee ka jongi isngo banong kuble shibon ya ka mensim ya ka por ya ka dor ka phil ai yi ke jirwai ke jong phi ha kan ka por bleu na kar khu yi phi ha ki sngi jo ka ji em jong phi ba phi nei la ban pun kraw ya ka burom ya ka karteng ka jong trai ber unong prem jong yu Jesus Christ kuble shibon yi ke jirwai ke ba kodor ki ba phil ai yang yi ha ka de ka je sing ha ka de ka por ka ba minta ha ka de ka jer ke jubilee ka jongi kom ka presbytery ngi don ro ya ka ban pensa jingkan mau lengba ka thop sa jingkan mau lani ka souvenir nagaliang jong ka presbytery ngila penbait kerpang ka committee ka ba kerpang na ka banta ka ni ka souvenir bat ngile treshitom ban wanra lakum lukum no iki jingtep ye ka jiya jong ka presbytery ka jongi nadu bala thong ye ka hado kene ka sngi ka bangira ke arpusan snem ten rei wala da kataro haba pinsayo ban pule ye ki dan shibon ki ba pisham ki jing bombit bombiang ni pediang sngo bhai ka jing ajung mo jong phi baro bengis kam ba baro ki khon jong ka presbytery kin yo banta ye ka ban yetep lengba ki jing tho ke bangila bo sa jingkan mau tena ka banta kene ka souvenir nagaliang jungi ke presbytery ngila penbait kerpang ya Reverend Dr. B.R. Nongbri bin skobha ya kaban pelaj palba ya kane ke kot souvenir jungi kum ke presbytery ya kane ke po tekan khot i pastor be jungi in skobha ban shim ya kane ke bentar Reverend Chairman, da kamen sim ka bakamen ngashim bat priang ni kani kabentai wala syania anga ya ka ba an polite pait ba ya kani ka thop sa jingkan mau jong ka presbytery ha ka jingdap ka jong ka ba absan teligis nam panangai sem hapo jong kani ka kitam andon ki mau kodo jong ka jingtip ki ban long ka jingker khu ya ka menta bat kham tam mi ki long din siapang ki ege bakraw yaga ba ublei ulale hapo laga jonga presbytery bat ki balang baro ki badon hapo jongka tengah pelat pai ba ya ni ka thop sa jing kemau ka souvenir ya ka jing dap arpsan snem jo ka presbytery hagar teng jo ublei pa ublei khun bat ublei mensim bakoi amen Reverend Chairman ngashim yang dekalam ya ka ban ai ni ka kopi ka benengkong ya I moderator jongi Reverend Thongi kuble shibone pastor ya ka banta ka ba kodo de ka ba phila pendep ha ka por ya ka ban pelaj pai ba ya ka ne ka souvenir jongi kum ka presbytery te ki banta baro I sekretari jongi in sa ai ka ji penbena swaban wai ka ji seng kum no ha ka ba de ba ka souvenir bangin yo ya ka te menta kum ka presbytery ni don ya kawai ka bentang ba kata kalong ban yo no ya ka ban sngewi ke ktien ka jong blai na I Reverend Dr. B.R. Nongbri tengi dap da ka jing kemen ka bokraw hadu kata-kata habangi laya penbet da ka bentang ka ne ka jing rakhe jubilee ka jongi ngi baro ngila sngodai ban kerpat
i pastor by in one yakaban ai ka khubor ka tin ka jong blai ha kan ka jing seng jubilee ka jongi but the ka bakmen i pastor i lap diang ya ka jing khot ka jongi ha ka por de khuble shibon pastor ya ka jing khot ka jong phi ya ka ba phin ai ka khubor ka tin ka jong blai te bon ba langi kum ka presbytery i pastor imlong thmaishu nangi ngela jiyo sngeu i ka jingkren i pastor jongi bat nges kem ba ublen kurkhu i pastor ha kane ka jing rakhe jongi kum ka presbytery ka jubilee lengba ka khubor ka tien ka jong blai i reverend dr bl nongbri i long u principal jong ka John Robert Theological College jong ka assembly ka jongi hangtei hamauklot shibon ki kon samla jo ka presbytery jongi ki don hakajing pule hangtei hamauklot ki balaya dep bat ki badang don menta bat shibon ki kon samla jong kaneka than kaneka dong kaneka ri ka jongi ki don hangtei hakabai pastor ulong principal no penyat ya ka college ka jongi tingi dap da ka jingkemen ka bakrau bai pastor ya ai ka por ka bakoror bandon lam bangi ha ka bakum ka ni ka por ban slam ka khubor ka tin ka jong blai te blai un kur khu un punon kam ya lo jong shakri ha ka ban ai ka khubor jubilee ha ka ni ka step yo ka ni ka sngi ka bamenta te shwa ya ka bangin sayo sngawi ka khubor ka tin ka jong blai na reverend dr bl nongbri ngin yarwai ka ba arspa prapon rio ngin yarwai ka ba arspa prapon rio hari ka jirwai i pastor in sachim ka benta ban ai ka khubor ka tien ka jong blai ken sawan lap ba jingker khu kombala kular utrai ayom sang pengat kin wanro bunong pendem on ai laba jingker khu ngiwat jingjau jing isnai la jumat te yu labba ngi kerpat baru kita khot ngi nirwai ka jirwai ka ba arspa prapun riu hadi ka jirwai pastor sashimbe ka benta ban ai ka khubor ka tien ka jong play Jingle
Jing Jiao Jing is Leila Jumat Diulang pagi kerpan. Reverend Chairman, Iba Pinyat, Yagan ni kajing Syakri Belai, Hagan ni Kapor, I Moderator Jong Badon Buram Jongi, Ibi Don Rengkat, Lembal Bat ke Presbytery Nadu ke Bestang Jong ni Kesengi, Ki Pastor Rangba, Bat ki teman besan ki balong kinong mikmat, Naki wei pat ki presbytery, ya ka baka presbytery nong ruai, kalau khot saubha ki. Bat ki wei pat ki nong syak khot saubha. Bat kerpang, ya ki pastor, ki propastor, bagi nong syarai, ya pok, laga jong ka presbytery. Bat mapi upait lang wale siuspa jong ublay. Ya ka ba ublay, ula penla ya pi. Ya ka ban ya don lang, ya ka ban tei, ya ka ni ka duan. Bari kaban ai, ya kan ikajeng ai ngu thang. Na kaban ta ki ai ke babha bat ki tenat ki bau bleu la le apo la kajong ke presbytery. Lengba kini ki alpusan teli ki snem. Ngashim ya kan ikalat, ya kaban ai ku blei jubilee ya pi baro. Haka kerteng bat hiang tam ngajong turai, bat unong pen im jongi u Jesu Christ. Bat ai bagan ika snem jubilee kanong ka snem jo kajing pelait lut. Bat ka snem bakum ka presbytery kin yok mat ya ka jing pen ko bor ka batmai ka jong ublay hala ka jong ka presbytery ki district bat ki balang hi baro kawai ngashimru ya ka nikalat iban wanra ya ka jing kublay jubilee na ki parang nong hikai ki samla puli bat ki nong tray jong ka John Robert Theological College kabalong ka slem ya ka baki missionary be iet kijongi kila no shedin haka balang presbyterian ri kasi jaintia ka badon na po ka jing page jong ka KCP assembly ya ka banang pen kraw ya ka kam bat lingba ki spa snem blay ula pen kam borba ya ka slem bat kala ban sei ki hajar ki resort ki be yaine jong ka balang ki bla long kajing saki kajing kerkui ka balang om tangan di kasi jaintia ka jongi Henry ka sengi ka nongrim ka scam juga balang presbyterian bat ki wei pat ki kenhun balang hapo ka ni ka than syatei lamingi bat kumju ru hagini ki ri ki ba marjan baron cuman sya yang ngaru i ka bangan pen itu kendian na lor ki kam i ka banganga trei hapo jong ka tega college ngade ukun bat utkot Jongka balang presbyterian hasangtay yakisnong Smith, lum rap leng district, jongka lum rap leng presbytery, ka badon menta hapo jong ke KCP sinot pedeng. Hakabaga presbytery ke jong iru kalong ke juk kereta, bat ke presbytery nong remai, bat nginyo ia ka ban rakhir, ia ka ni ke jubilee hauni ubenai disembah. Bat kumju orang adam daga jingkemen ga bakrau sesisian pat. Bakum ga presbytery lengba ga jubilee committee ga jongka kala ibet. Ya ga ban khot bat ga ban syania halau jong syakri uberet. Ya ga ban sam ya ga ketin ga jong ublay ha ga ni ga step. Bat ga men sim ga bakmen bat ga besngau burom. Ngalap priang ya ka bat ngait bau blay undon lem balau jong syakri baka ga ya ka baun yo ya ka ban sam leng baka ketien ka jong blay ka ni step kan long ka cingker ku ka badai biang ya lau jong upait lang lengba jong ni ka por ka bakentang bat nakabenta ka jing slok ka jongi hakan ka step na khot ya ka bangin puson bat man pensyong nongrim ya ka kubor ka jongi nakabenta juga ketien ka jong ublay ka bangila ban syem ha kitab sam kalau nong bakan riu kat khot kat a kat lai kat sa baong
ngan ai ayupat hau trai namar gijing le bha chong u baro ngan shim ken yago khuri gajing pen im bat ngan khot kerpat yau trai yala gijing kular ngan pendep hau trai hakmat upat ba chong u baro ngini duai ngai ngu yame au blei bat pa chong i ba beneng bamela iPad sa sisin yang ni kapor ka bak kentang hak kumu pait lang jo ka presbytery ngi yo atroai ya ka bantay yang ni kaduan ya ka ban aingu ya ka ban yero bari ban pen kraw ya ka teng ba em ka jong me lembar ka nong rumai presbytery baru pait lang ba sius pa u jong ka wani ka ban aingu ru ko pa nam takniki arpusan teligis nem ki baka kalamat ya ka jing it ya ka jing IA bat ya ka jing don rengkat ka jong me wan ya ka ban jingo ya ka jing seng ka jong i ya ka ban kerku bat ya ka ban pen ku bor thamai lengba umen sim bakut ka bor jong me simti thamai ru ilo jong syakri berit ubatlot berbendon dor ai ru em ladhi Nri ai beki ai baro i ban yo man sam lengbang ni kapor. Kin long bela penjana ba pen scam da ka kti blai ke jong me. I pani ka ni ka tong try bot nong pen em ni just press. Amen. Kini ki benta ki long i ba kalami nakadok nut ke jong unong ruai sam. Ubah bau perkan yang jingyait lenti halaka jong ga jing im ga jong u. Pada bau perkan yang jingyait lenti jong ga jait ben riu Israel hi barok away lengba gitu ki spas nem. Ulakan mau yang babon ki ai ki jingjia. Haka jingyait lenti jong ga jait ben riu hi barok away. Bad ka ri Israel hi barok away hagi por yaga ba uim ula pai shedin barula kan mau yagi snem bad gisngi jong ga jing sha jom gisnem bad gisngi jong ga jing long marau lagalong hari Babylon lagalong hari Egypt ula kan mau yagi snem bad gisngi jong ga jing sha jom Henry wat ba kum kata ula yo iru bagakti ka jong ublay kam shem la e no yakarihi barok away Henry kala juan yakaban mi pau lani kala juan yakaban jengo lani kala juan yakaban le yaki kamba badi ke e bakrau yakajing pelait luot ka jong ublay lagalong ri Egypt lagalong lembaga duriau basau lengba lagalong lembaga jong ri klau barkani ka penlong yau ne unong ruai sam ya ka ban ken ut ban penmi ya gini ki jing ruai barka jing aingu ka jong u yau blai bat kum juru om tanga ka jing em jong ri ba ka jai ben riu henre upai sila ka jong ka jing em bat sila jong ka ying hadu katnu bakumu briu lani ujing tau bela jit ujong ublai shem lala yakaban em yakaban ya katkum gamon gajong ublai ukan mauru yakajing jau umat lakalong hakajing em shimet lakalong hakayin gajong u yakajing kelon bat yakajing hapno henrei man bak kapor yakabakayin gajong u lani gajing em gajong u shimet kayai lengba gini ki lat jong ka perthei ushem bauta o balayate ya ka jutang bat u shem la e no henrei uwan ni ka ban jungo uwan ni ka ban perlait lut bat ban pen ku bor thamai yaki bat kum tanga halor jong ni ka san perkhat barga spirit ka badon ha ni ka jing ruai jong uni unong ruai sam ngakwa banyo puson lembat pi yaki lai
teli ki phang ki badon hapo jongka bat ka wei ka benta ka bakong san ya ka kwa ban bu kalong ka jing aingu kum ka benta pedeng jong ka jubilee ka banan kong ka benta ya ka bang kwa ya ka banyo puson lembat pi komu pait lang jong ka presbytery kalong ya ka jing aingu kum ka benta pedeng jong ka jubilee bat ka jing aingu habang ipai siya kani tin ka jong ublay kapau nado ki kitab jong Genesis habalaya thu yang i siapang ka ei ka bau Abel bat ukan haba ki perkat i ki ei ba ba bat ki ternat ki bau ublay ulale haga jing em ka jong ki kilarai bat kila shim ya ka banta ya ka ban ai ya ka jing aingu thang ya ublay kawai na ka jing aingu kalong ka bala priang hun na khamat jong ublay bat ka wei pat kalong ka bala sya kentait do bat kumta na ka wei ka pateng ka wei ka pateng yo i la kalong ki prophet la kalong ki nong sensyar hakan ka testament ka berim yo i ki ai ya ka ni ka jing aingu thang nakabanta ki ei ba kraw bat nakabanta ka jing ai ka ba ublay ula penpau haka history jong kata ka judge benriu haka yen ka jong ki bat kumju haka jing em ka jong ki shimet bat bangi pai siya ka testament ka batmai ngiken mau bangi shem haka gospel ka jong Lukas haka lenong ka bakat nyaw kat pan kong ter balaya thu ya ka jing penkia ka jong ujisu ya gitu kiba pangyang lengkot henry ujisu shem badien bula le igini kamba pada bula pa iki bikin net pa itu jong snong ni jong ki bana kita kiba ula penkia la don tang uwei balawan pa show chris ya ka ban aingu ya nakabenta ki ei ya ki ba ulale bat kani kala penlong yau trai jungi u Jesu Kris ya ka ban keli sya ei ki weipat ki bala mat iga ju ga jingkerku ki bala mat iga ju ga jing penkia henry ki bam syam lawan pai ya ka ban penpau iga jing sngaungu lani kaban ai ya kata kajing aingu nakabanta kata kajing penkia barki kamba ya ke balapau haga jing em gajongki bat kum tahu ni usnem habaga presbytery ka penlong ya ga jubilee nganget skem baga jing tmu ka bakong sang gajongka habaga pai shadin ya ga jing yait lenti gajongka kum ka presbytery lakalong lang bagay jing sedang giberit angay skem bagila yait leng bagi lat leng bagi jing leng bagi challenge giba kraw haka jing tray ga jongka hakaban pen kraw yaga kam ga jong ublay ingay skem bagi balang giba na po jongkaru kila yait leng bagi jing tenjo barga jing yele bat kam tam kirim pay ying kristan kibala bani kendu iga jing jauh mat bat igi wei pat gi bor ya kibala wan ya kaban len shop yaki henry habau blay udang ai pat hangi ya kan ika lat ban rakhi ya kan ika jingdap arbusan snem lan ika serba jubilee kala penla ayangi kalong bangila poi hadu kan ni bangilala man pen kraw ika kam ngajong ublay hadu kan ni bangilala ika ban penmi yaki balang bangilala banang sei yaki nong syarai banginang la ru yaka ban long jing kerku yaki rempai jing kestan bat banang pen kraw yaka kam ngajong ublay kadai tang naga jing ia bat kajing don rengkat kajong ublay bat kumta habang irakhi ng jubilee ka jingkhot
ka jong ublay yalau jong upait lang kalong yagaba ngin aingu ka jing khot yagiram pai yang kastan bat yang shimet kum ki khon juga presbytery kalong yagabangin aingu ya ublay bat kum tau no ruai samu ong hagatuat khot ka bakat ar ngan ai ayu pat hau trai namar ki jing le bha ki jong u haga jing em nga jonga haga yeng nga jonga haga balang bat haga presbytery yagabanga ngadon haga testament nga berim habang ikren yaga jing aingu bon sin ikren yaga jing ai leng baga jing kenya lagalong daki langbrot bat ki mrat ki bak kensai lagalong leng bagi jing thung bat ki jing tep ki bak kensai Henry habang ipoi sya kabenta jong ka testament nga batmai bat kum juru hagi benta ki badin jong ne ka testament nga brim ka jing khot ka jong ublay kalong yaga da ka jing aingu ka bakensai ublay uyo i ba ka jing yait lenti jong ka jait ben riu Israel kani ka jing aingu kala long tang ka jing le niam lani ka ritual kabang isu pendep rukom ban dalapoy usnem dalapoy ayom lakalong ki rangba lendo lani ki prophet lani ki nasinsya loong bagi isu penlong ya kata ka jing le niam ha ka bagi isu pendep ya kata ka kenya ka krem ka joki lani kita ki ritual kala belong makin jit iki langbrot lani kin jit iki jing thong ki jing tep ki bakan sai Henry ublay ushem baha ka jing yait lenti jong kapor bakini ka jing aingu bonsin kilong tang ka jing pendep rukom gabana syabar bat kumta kani kala penlong ya usyakri jong ublay kabala pau kani kitab probeb kalunong ba arpu ar bagat khot ka ba arpun riu haba ora yo i yakini ki jing le niam ki ba pau tang na syabar lani yakini ki jing aingu leng ba ka jing knya ki mrat bat kumju leng ba ka jing ai ya ka jing thong ka jing tap ki ba kodor ka jong i bakalong ki ki dang ki ba pau tang na syabar kani ka kita problem haba kalau yo i ya kita ki baro ka ong kumni kukun tu ai hanga yaga do nu jong pi batu ai bagi khmat jong pi kan pen sngau bha haga lenti jonga bat kumju unong roi sa makal nong basan buwei gat khot bakan riwong namar mem sngau mon yaga jing kenya mem sngau bha yaga jing aingu thang ka jing kenya ka jong ublay kalong ka mensim ka balwets bat kami kalau mi naga dok nut kacong udebet ubriu ya ka ba ublay ula don ringkat bat ula jit ya bat lengbang ke sngi ke jing long samla ka jong ublay ula yait ringkat bat baula ay ya ka ket bat ya ka burom sim Henry ya ba ka lat kalawan ha ka jing im ka jong haba ka jing tenju kalawan ka jing em ka jong haba ka jing pensoi kalawan ka jing em ka jong long ba ula klon bat ula hap no bat kan ni ka perthai Henry ka jing em ka jong shimet bada ka hima ka ba udon ublay shem la e no ya haba ula pai khman show ublay ula pediang ya ka ta ka jing kala ka ba mod ka jong bat habau debit ule yo mat biang ni kajing map kajong ublay unjin dala perkhat bakum kahima ngin penlong ni kajing aingu thang ka bakrau kum kahima ngin na jit dagi lang sok mo agi ba janai ban ai kata kajing aingu thang ka ban sait yagi pop kajong lani ya ka ban penhun ya kita ke ka ba ublay ula pen pawa kajing kajong Henry u debit ula yo ya ka ka ba tien ka jong ublay ka kren hakan ka kitab probeb
Hakata kalip mat aka bau don kata ka jing sautu ka basyai. Bau blay ula le ke ba krautam haka jing im ga jonga haka yin ga jonga ba ka history jung ka jaj benri wong. Lada don ke jing aingu. Yaga bangan ayo blay. Namar kini ki ba krau ki ba ula le wong. On don ki jing kenya Chong gani ka perthei ki bala ban longi ba bit dor ban nu jor ba ka ga ba blai ula le aga ching im ba ka yin ga jonga baru shem begini kan omla ya ka ban pen sngoba ya ka do nut ga jong blai bat ka ba u debit le ma ka ching yalam ga jong men si ga jong blai su tu wong dei tang ga do nut ka bal wet ka balong ga ching knya ka ba im hakman ga jong blai Bat kumta hakani ka por. Kaching khot ya ka presbytery hi bara away. Lakalong ingi kum ki nong syarai. Bat kum ju ya pi upait lang jong ublay. Habang ikan mau ikin ki apusan tali ki snem ya ka ka ba ublay ulale hapo laga jong ka presbytery. Wada preng ki jing telot ki ba ublay ulayo ya ka jing syakri ki jongi. Wada pereng ke jing duna ke babon ke bau belai usem ke jing yait lenti ke jongi kum ki khon hapo la ke jong ke presbytery hapeng bon ki ke bang himla ban le kat kum ke bau belai ula bu bau la temu yangi ke ban le bat kum juru hapeng jongi kum ki khon ke jongka kala ban long bau belai ula sem leng bang ni ke albosan teli ki snem Bawat apa yang jing kerku ke ba ulah tesai kala abang long mau shem ye ke yen kristan ki bala sya job ki bala sya rem ki ba kan ke perthai ka wani ka ban kit bari ba lam no e ki kum ba kala kit ye ke yen ke jong debit bari ke jing im ke jong u dan kala abang long ni ba asan snem non ki ko na po la ke jong ke presbytery ke jong ki bala ya jingai no blai Kibam shem show kajing ket kle, lane kajing eat, lane kajing ket lang, yaki kam mapo jonga balang. Lane ke kajing long ka kriat, ba kajing ring swai, kabalawan na kajing em kajong ki. Henry kan ka jubilee, habang iyo ikaban rakhi yaka, kalong ba wan apreng kita kajing duna, ba kajing trot. Henry ublay ula jit, yakaban le igi kamba igi bakraw, lengba gini igi alpusan teli igi snem, lengba kajing im kajong igum ginang syarai, lengba kajing syakri kajong pigong igi pastor bagi teman besan, lengba kajing ai kajing kersyam, kajong pigong igi khon jong balang. Batkum ta kajing khon kalong yaga bangin ai, yaga jing ai ngutang. Bangin ai yaga jing ai ngutang. Balang bagi ni alpusan snamming baladap. Rapi syam malaga jong kajing em. Bangam syam lala ikaban ay. Ya kajing syakri kabat janay ya ublay. Lani pangalaman telot na kajing syakri kajonga. Kaba ublay ukot. Yangi kumkin syarai kalong. Baka ni ka jubilee kajing aingu. Kaba krautam kalong. Bangin rididikit. Lani bangin IT tamay. Yala di syaka taka jingkot, yaga bau belai ula kot yangi syaka kam kum kinong syarai. Daga doknut kebal wat, bangin yeng khmat jong utrai, bangin ai yaga nega jing ai ngutang, bangin redi dikit mai, yala di kum kita kebal pen kentang syaka kam, bangin ai ti tamai, yala di syau utrai. Bat kum juru yaki khun hapo laga jong ka balang. Ublay am yakani ka jong ay ngutang. Om yak siar bat ko rupa lani ki merat ki bakodo jong ka pertai henry ublay am ana ka jamit. Banyo ki rempay yang kestan ki blak riat aga jingai. Lani ki khun ki jong ublay ki baya ka jingai ka jong ki lapen kenyu no dagi bo jong ka pertai. Bagani ka ski Barka snem nyo jubilee kalong baka way ka rempay yang kestan daka do nuot ka balawet ka jit yagaban one pie show try
Badban IT hau try, yagi jing trot ki jong ka baro. Yagaban IT hau try, yagi jing ki jong I baro. Yagaban IT hau try, yagi pom ki jong I baro. Badban mat biang pat, yaga jing kemen, jong ka jing pen ka jong u. Bad ka babut nang ta ka jing aingu, daga dok nut ka bal wet ka jong I. Kane ka pen mi, yaga daga jing I ka ba janai, yalau jong unong pen Barga jing iit ke bajana ya ke bau blay ulah ikai leng bau kris kalong. Bau blay ha bau iit yang I umla ban iit klem da ai. Bat kum tau pa yau try jong I Jesus Christ ya ke perthai ya ke ban sius pa yang I. Bada bau iit umla ban iit klem da wai. Bat u iit hadu bakan dapen mong ya ke dok nut ke jong u. Nama bau ai ya ukun ubalak marway ke jong u. Ya kaban sius pa yang ingi pada ke perthai baru away. Bat kabakot ingi ban nalor kani ke jing aingu de dok nuot ke bal wet ke jong I. Kaban penmi thma ya ke jing iit ke jong I yo blay. Bat kani ke jing iit ke jong I yo blay kamla ban kut lemda ka penmi bat yo so jong ngam mensim kabangin ai syaka kam ke jong ublay. Masuk men habai posto ilapan bena baleng ba jong di jing rakhi. Ki kun hapo jong kabalang kilai kersyan shithem ya kam ke jong ublay. But ai ba unius nem jubili ru unang penhem syu ya kata ka mensim. Bangin la ya kaban ai sya ke kam ke jong ublay. Upol haga siti ka al jukinong koren la tho ang tu nriu nyeu pra ki khot habau tho syagani ka balang ha koren ula banjur ya kani ka benta babangi iet ya ublay ngimla ban iet klem da ai nama ba ublay ula iet yang iru umla ban iet yang I klem da ai ba kum tau khot yaki bangin ai syaka kam ga jong ublay. Da ka jing perkhat ka basyaya ki dok nut ka jongi. Bat ban ai da ka men sim ka bakmen. Lemba ka jing kolar ka ba im ka jong ublay. Ba kita ka ba ai da ka jing kemen. Kin mat ru ya ka jing kerku ka ba pendap karhai ka jong ublay ha ka jing im ka jongi. Bangit kem ba po ka balang ka jongi. Ngidon ke mission ke ba kraw. Ngidon ka jing persyang ka ba kraw ka ban pendap leng ba ki snem ke ban dangwan. Ngit skem ba po la jong ka presbytery kinang don ki kam ki ba kraw ya ka ba blay ula shania ya kai ka ban pendep baru blay ula bat un le ki kamba ada ki kun ki ba don na po jong ka kin ai ya ka jing ai ngu thang ka ba mi na ka jing eat ya blay leng ba ki jing kerku ya ka ba blay ula kerku ya ka jing em ka jong pi. Kani ka penkan mau yang ay ka way ka long kami. Bagani ka long kami ka syong way hangatay ka snong nga bangadon na smith. Bagani ka long kami ka baju di chur hangatay ha surok footpath chung kalay mukra. Bada baka balang smith kas dang ban tray ka kam mission hangatay Bihar kumbakat asan snem mensyua. Ka balang kam simladon ka budget ka bakraw. Henry kala syania hakirim pay yang kestan ya kaban kersyan ya kan mission project hang tia Bihar. Bada bang yo penisyong kai bad itemen masan rang ba apo jang kabalang kumno ka kam kayat bad kumno ka jing kersyan kalami. Ipen kan mau yang bad yatu yang sipang ka way ka long kami ka bang itu bahaya ka. Yang man la ka janmit enda kalawan pai nak tega yau nang tai baka di chura yau lain kra aput pat kacuan sega yin ka jong I ya kaban ai ya kaban ai ka wen ka sipau ko ang mamenta kasni ublay ulak kerku yang akat ni bangawan ai hakti jong pi teman masan nakabenta ka mission hang ti habihar bangengit scam kabala penlong ikan ika long kami
Kabadang pediang ni Kris dang kendat snem kalong. Nama harga jing sengongu bau blay ulah sius pa ya ka. Bat kata kecing iit ke belam mi naka ya kaban ait ba ya kaban penpau syau blay. Kamla ai kaban iit yau blay. Dan iban hunno bagala pediang ni Kris. Dan iban iit yau Kris bolong ni sius pa ka jongka. Klem da kersyan, klem da ai ya ka kam ka jongu blay. But ai ba uni usnem jubilee un psia lani un penme ya ka ding haga doknut jongka presbytery bagan pejing kestan ka jongi. Baga presbytery bat ki balang kila banang penkrau ya ka kam ka jongu blay. Kabaar kajing yo ipau kabat mai. Usnem jubilee ulang usnem bonsin. Ubat challenge lalu bo ya ka challenge hakmat jongka balang lalu hakmat jongka presbytery. Ka eipat nangni syakmat. Lada utrai ula don ringkat bangi lengbang ni alpusan snem. Lada utrai ula deple gi ei bakrau bangi lengbang ni alpusan snem. Ayu pan ngan le nakabanta jong utrai lengba kini gi snem gi bandangwan. Ka kitab Probeb kalau nong maat pendagat prakaong haba omdon ka jing yo ipau ka jaj benriu ka yap. Klem ka jing yo ipau. Lakalong ka balang, lakalong ka jaj benriu, lakalong ka rempeying, lakalong ka jing im jong ishimet. Kanlong ka jing im kaban om penmiso. Bat kumta ka don kam Barka challenge jangan iko kubur kalong ya ka presbytery bahkan don ya ka jing yo ipau ka batamai nakabenta kini gisnem ki bandangwan kat bau blay undang pensa ya ka hasla jong kani ka perthai ka jingkular ka jong ublay hakitab Isaya kenang basan-san ka dekat kong hakmi ngan le iki ei batamai ngan penlong kalenti hari klau bat kiwa hakari kenja. Hakajaka usya unmi uding kse. Badakajaka usok sya unmi uding martil. Tikan long kanam yautrai. Kajingkular kajong ublay husnem jubilee kalong. Bangan le iki ei ki batmai. Lada ublay lo kular. Yala kajong ka balang kajong u. Baun le iki ei ki batmai. Lau blay ula kular nakabenda jong pikiran pejin kestan bagi khon ki jong blay apo jong ka presbytery baun le ki ei ki batmai haga jing im ngajong pi badaga ying ngajong pi pinut na em ya ka ban don ya ka jing yo ipau ka batmai nakabenta laga jong ka jing im shimet kala banlong ni snem ki balalait no kelak benlong kejing kejing tenjuk, kejing syak job. Henry leng bagan ke stem ke bandangwan pat ublay kwa bapin yo ya kejing yo ipau ke thamai. Kejing im ke job. Kejing im ke balak banyak scam kejing ngej kejing ublay. Lene kejing im ke ban mat kejing pelait lut kejing ublay. Bak kejing im ke balak ban le ke ei ke bakrau nak benta kejing ublay. Udan way urang ba uwan poi kha che te ka than ka jong ni ubang ni chu khot ya u babu pren baru ni ha ba uwan ulai poi kha hang ta ya ka snong hanong krem baru la treru kumunong hikai baru evangelist bara ta kisnem lo ong ba labu yu ban hikai ya ka wei ka school ka bomdai ka school balang hendai ka bedai ka school chong kahima Bat kumta om syam lakmi lenti ya ya pendep ya ki kam jong balang lene ya ban yalap ya utra jong Jesus Christ. Bat gide ya kisnem maka bakas nong smith kampat don Kristan 4 don balang bat 4 don jing mani. Bat kadon na pedeng jing yele ka bajur. Bat ka jing sya persya ka bajur. Hakaban yalap ya ka gospel hapo jong ngani kisnong.
Henry uni syakri berit ujong ublay. Habang ngapuli ka history jong ka balang ngabangadon. Loong ba ula lumi katu katni ki kena skur bat kena samla. Bat ula penlong ya kata ka fellowship lan nga jinga seng duai. Bat ula ju persyang ban le lay bori berit ya ka ban yalap ya ka gospel. Bat ula seng ya ka way ka kenhun. Ka bau ai ka teng ka kenhun jong nga jing kermen. A band of hope. Tang halor ka way ka nongrim mga don ya ka jing yo ipaw. Bahaka ya ka badayhon ublay un perlong ya ka ni ka Snong Smith kahima ba ka jong Emmanuel. Umdon ya ka spa bat umdon ya kinong yalap ki bakraw bat umdon yo pat kristano baklan yo ban kersan yo bat umdon ya ka balang na to ka puar to ka Snong. Henry ka ba udon kalong tanggatak kenhuan ka barit bat ka jing yo ipaw. Bat ka jing yo ipaw ka ba udon kalong ka barit. Ka jing yo ipaw yung ka day ka bakraw. Bat ka takalong ban penlong ya ka himaba ka jing Emmanuel. Hapo jong ka ni ka Snong. Bada ka jing yait lenti jong ka por. Ngi aingu ya ublay papalat mantan riu posnem. Ublay ula jubab. Baru ublay ula penulong ya ka ni ka jing yo ipaw ka jong ubabu pren. Bat ka balang ka jong ublay kala yeng haka burom. Bat ka la ban pediang ya ka jing seng sinot ba jong ka sinot mingi haus nem araja kan riu. Bat leng ba jong ka lala ru ya ban pen kraw ya ki hima ki jong ublay. Bawat abang ipai siya ka history jong ka balang Presbyterian ka bangidang syudep rakhe ya ka jing dap si spa snem jong ni ka General Assembly ka jong ka PCI. Henry hakabasdang leni halendet jong jing ka jing rakhe ka jong ya ka jing dap si spa snem jong ka General Assembly jong President Church of India. Kemud don ka kenhun ka barit. Don ki syakri ki jong ublay, don ki reo kentay, don ki long keme, ki be yo ya ka jing yo pau, lene ki ba don ya ka jing yo pau. Nado kusnem kat praspa sao pau hangatai Harry Wills, men ba ka balang kadang long ka baduk, men ba la ka syani ka balang tang dagin yung tipar motion. Ublay ula ay, hakata ka balang ya ka jing yo pau. Ya ka ban bet yo sembay yo gospel, sado ka bakut jong ka pertay. Bat kumta kala pa ayo Thomas John baka Ann Jones. Wat na ba kamdan ya ka budget pan siyo, ya ka bay lenti ka jongki, Henry da ka jingit, naman baka don ya ka jingyo ipaw, kala pa. Baru Thomas John na poy hang tayo ng Saulia, Patrick Benay June, si Jat Praspa sa Puway. Tang bala ka jongga kurim. Henry ula bet yo sembay, jongga gospel. Tangalor ka nongrim baka balang ka bala pa ayaw ka ba mau lambar ka tanga ka jong uki yang kalong bangi don ya ka jong yo ipaw baha ka way kaski kani ka rikasi bat jantia kani ka tan satay lamingi kanlong ka himaba ka jong Emmanuel syakri jong ublay way hadian jong way ula late no Henry ublay ula jubab bat lapen ulong ya kata kaji ipaw jong ki bat lapen ka ya ka balang Presbyterian ka baklan haka di katan chatay lamingi haka renjeng jong ka General Assembly Presbyterian Church of India uni uday ublay ubangi ngi syakri bat kum tau khot ya ka Presbytery ya ka ban yo ya ka kaji ipaw ka bakraw nakabanta kaburom na jong play. Ukot yung pay yung kristan. Lakanong itlot, lakanong ila or, lakanong ila klon, lakanong idok. Henry bepindon nga jong ipaw at may. Nakabanta la ka jong kayeng ka jong pi. Nakabanta la ka jong kikun ka jong pi. Bat kumju nam taga jing ka jong pi shimet. Kabanta kabalay bat kabakat do. Kacing penkubor kajong ublay. Kasnem jubilee. Kalong kasnem jong kacing penkubor kajong ublay. Habang ipay
Syaka testament ke batmai. Gospel jo Matius arpo pra kat khandai arpo. Ni syembo Jisu syaban kiu no syabeneng la yeng khmat jong kisan ram. Ula ay ki yang kata ke hukum ke bakrau. Lani ke jingyo ipa ke bakrau tam. Bat kata kalong lej syaka perthai. Yalap ya ke gospel. Bat ya kita bangait penbaptis iki keteng tra keteng blai pa o blai kun bat o blai o mensim bakut. O Jisu tip biya gini kisenran ki jong u kilong ya bakom no. Utip ba ki dei tang ki briu ki batlat. Utip batang kendiat benai mensua, kendiat tayo mensua, kendiat segi mensua. Habala saknar pna ya u. Wat haba kila don bat u leng bagni snem ki blaj no. Kila yo i ki kamba ke jong u. Kila yo sngau ke jing hikai ke jong u. Henry habala saknar pna ya u, habala tep ya u. Ushem bau Petrus bashir hemru ula len no ya u. Ushem barok ki senran ki don hapadeng gajing septin. Henry wat habau Jisu lo yo i ki kumba ulang. Henry hadien ba ulam mipat ba yeshem bat ki. Bat syuai pun kiu no sya peneng. Uang atip lot ya gajing telot gajing pi barok. Henry ngajit ya kaban ay pi ya kani ka hukum gajing ipau. Bat kata kalong lej sya ka perthai. Ya kaban yalap ya ke gospel. Bat udan tanggawai gajing kular gajing u. Bat kata kalong ngandon rengkat bat pi hadu ke bawai no jong ke perthai. Perkembangan Isyam ha gospel jong Lukas kelenong ke apsau ke khot sau khandai ke kren ya ke jing pen ko bor. Bat kumnu ke jing pen ko bor ke jong blai kala penlong ni ke senran ke bat lot bat ke artatin. Bakin la ban pen kala khongpong ya ke history jong ke perthai. Tin jo blai ke tu akmiru ngan pa api ya ke kular pa jonga. Henry punya syong akan nongba Jerusalem. Bat endan penkup ya pi daka bor kabananeng. Ujisu utip adu yoi. Lemda ka don kata ka divine intervention. Lemda ka don ka jing penkup bor kabananeng. Kini kisenran kinomla ban pendep. Ya kata ka ka ba ublay ula syane haki. Bat kumta kumangila yoi syakmat. Bagini kisenran hadien ba o Jisu hadian belasak narpana ya okres hadian ke bala tep yaki ke banengkong ke bala jia ke jing im ke juki kalong bala penyap no ya ke jinget lani la delete no ya ke jinget na ke jing im ke juki lani la pendam no kim nget bau kres undang mipat don wei ne prengi de kisenran ke bang lemdang ayo i de ke juki khmat berkata de ke jong ketingam nget o Thomas oba artetin henenge aingu bau ni ula kelalong usenran uba shithem jong kres. O Petros ang akting jong play ulong uba shithem. Henry ula len laisien yaw kres. Namar kaching syepti ngam itu yaw. Ladan bon snem madu kres. Layar wai shithem, layar wai shithem madu kres. Layo iri gamba. Henry haba yeng akmat kaching tenju ngam itu yaw kres. Henry aingu yaw blay. Bau Jisu wang kidon kam ya kacing penkup bor kabat temai. Bat kumta la ong bagi kam juga apostol ke tien ke jong blai ke tu. Haklenong ba ar bat kumju haklenong ba sau ya ke ke bau blai ulale haba ula pa ya ke revival ba haka sngi Pentecost. La penkup bor temai ya kini ki senran ke jong u. O Petros o artatin laong baula mi siya ka yaw lembar kisenran ulay ruway ulay syat bar ulay yalap yaw kres haklanong basaw kat basipaw lay tu habak ini rangba lendo ilalet bene syam baru Petros kiong balay bamele kumni bar haka bor jongno bamele ya kani o Petros ulay jubab wong tu tipi baro bar upait lang Israel baro Badaga kerteng u Jisu Kris uba utrai. Daga kerteng u Jisu Kris u banasret u blasak nar pernama pi.
bat wau blei ula penmipat nai bayam da utaken uni uyeng hangni khmat jongpi uba khia kram hadien bala penkop bor thamai u Petros shem la ri shu kajing septieng kam shem la la shu ban le trai khli kajing em kajong u henai wong ngai yeng hangni ban yalap ngai yeng hangni ban syat ngai yeng hangni ban wa yaro hakartang kajong Jesus Kristus ban Nazaret ya wau blei ula penmipat ubak yak kram nama kajing penkop bor kajong ublay barang ngej kem monus nem jubilee ulong snem ubak kum ke presbytery ngin duai bau blay sa jisien pat un penkop bor thamai yala kajong ka balang ya ingu ya ublay ba ka balang kajongi ngidon ya kata ka history ka barius pa ka ba penjanai bar ka ba penskem ya ka ni ka benta jong ni ka tin ka jong ublay ya ka ka ba ublay ulale habang tho ban nga puli ya ka history jong ka Bible ka bala jia na do usnem jajar khandai spa san khandai spa nri khandai spa nyo ngila ya tip baro ya ka ba ublay ulale akan ni ka ri khasi bat jaintia lengba kato ka Bible ba kumno bala pen kubor thamai ya ka balang ka jong ublay bara gitu kisnem nang don tang khandiat ngut ki para banget hangatai hamisoram Henry si paungut ki wan hapo ka jingalam juga sini buni ka waini kentai kasi banwan hamairang la khot iki sakaren san bala penlong ni ka jing duai bomen sim jo ublay un hiar halol jongki banda kenet pai syatai sa ka jalla sa misoram ka baki ong to ka por ka lu shai hil ba ka ding jo ublay kan sar bat kala jia kumta kila let pai pats bat shwa bakin sa pret keleng jong ka to ka rilum hamisoram kila penlong biang ngajing duai khat do bat ka ding ngajong ublay ka banang ni nagari khasi kala poi hangatai bat ka jela misuram kalong kumni kumbakalong hagabat chan baro kila pediang ni okres dai da kajing penkubor thamai ka jong ublay lengba ka Bible bat ka ba khamsu tenat shushu kalong ba habang puli ya ka history jong ka balang hangatai hari Korea ki missionary ke bakrau dari Amerika bani gwei pat kiri kila tre bon potali kisnem henry ka kam kala yat suki haduk kata-kata haus nem siajar khandai spa nyau loong khandai spa nri loong bakedi ki missionary na balang Methodist ki missionary na balang Presbyterian lembat ki pastor trairi kila penlong ni kata conference hasiol kabalong kan nongba ka South Korea menta barang bagi penlong kita nak pedang ke jingdu jingkerman bakat ni ngila tray, kat ni ngila penlut, kat ni ngila IT, ya kapan yalap ya ke gospel, henry ke balang ke jongblay kamla ya kapan san, kila dona pedang ke jingdu jingkerman bat ke jing sengau ki bala syarem, bat henry ke bakum kata kepor, lawan poi uwei u pastor u balapa daga balang Presbyterian Amerika u badai unong pet ya ke mission field suabon poi sebon le ceri China su Korea pergi ri ba marjan ulayat lengba juga ri India berkumta ulah tip siapang kari Bible ba ka belajia hangni hari kasi kiba ong tu tip tu por kum ka Assam banda ulah poi yang tai siyul haba ulah i ya ke jingdu jingkermen Barabala ong yo uban keren, ukren ya kari Bible hari kasih. Wangkat pangadang yang hang ni pide bantip keding ke jong ublay kadang yai ki light luit hagatai ke benta jong kari Assam. Ke benta ke kendong tam jong kari India. Baragi tayo ki wala dab wong prahajan wut lawan lam siya balang ke jong ublay. Patkum tahu wong tuduwai. Jika ega bajia harilum kasi kan jiaru agari Korea. Bat hakata ka janmit long kila shim ya ka wei karai. Ban nadu ala Simon step ngin penlong ya ka jing duai. Bakata ka jing duai kalong ya kari Bible. Ya ka jing penko bor ka bau blay wala penpa hori kasi kan wan jiaru hapo jangari Korea barok ka wei. Bat kila duai dagi benai bat ki benai. Baru snem siya kandai spa nyau. Ublay ula jubab. Ya kajing duai ke jongki. Baka ka bajia hari kasi.
kan jiaru hapo rikuria. Barang ma puli ka jing tho jong wei ni missionary ubadon hagata ka por wong. Lem dang ila yo sngau ya ka kubor ka bau blay ula le hari kasi. Ngin jindala syak job haga jing train mission ka jungi. Ringi aingu nam takani ka kubor. Ka bala penlak ru yangi bangin mat ya ka ni ka ju haga ni ka ri ka jungi. Batla sandur tmai ya ka balang ka jong blay hari kuria. Bat ya ka mission ka jongka. Batu ublay lengba kani kajing rakhi jubilee un ai halaka jongka balang ni ka bor ya ka ban aingu thang thmai ya ublay da ka dok nut ka jongi baro ya ka ban nut ban shim ni ka jongi i pau ka thmai na ka bental ka jongka presbytery bergeram pe yang ka stan ba ka jing im ka jongi shimet bat kham tam ban duai ba ublay un pen ko bor thmai ya ka jong ka balang bat ka presbytery baro ko nak mta burom ka jong u amen Kom ka presbytery barok kawai ngilaya sya skori ka ktien ka joblay ka kubor jubilee kublay siwon pastor nakabenta ka kubor ka bakordor ka pilawan ya ka ban ai hapdeng jongi kat bai pastor idang kren ya ka kubor jubilee kijingbot ci perkhat jongi kum ka presbytery ki pai sharin depal ha ka bangi dang sedang tmai ka commission jongi bat wat ha ka jing sedang ka barit ka jongi yo sngewi ka khubor ka ba ka khubor ka bi pastori ai ka men semingi kum ka presbytery iki khon jo ka presbytery baro ya ngin yo sngew ye ka jing khot ka tien ka jong blai bangi na yang iki sngi kisnem ke banawan baro da ka bor bada ka jing pen kubor ka jong men se bakho jong blai to blai kur khu pastor phenaya da ka bor haki kam ke bobon bat kham tame ya ka banelap ya ka kubor jo ka jing padim ka jong blai un kur khu yipi da na ka liang jong ka presbytery kom kadak jong kajing kemen kajing persa jingken mau hakaba yo banwan ban shimenta hakane kajer ke jubilee ke jongi ngidon ya kaban ai ya kane kajing ai kaban persa jingken mau yupi star tablen kerku yupi di ngela pelaj menta ya ketu ke souvenir di kibai ki benta I pastor insa ai ke jimpen bena henrei ngis ngodai ya kaban ai ya kinome khmat niki presbytery ki bayadon bangi ke kepor dengan kerpa di kini doktor jongi ken sungba ban ai hakini ki nomi khmat ki belewan niki presbytery baro hakani kepor ka benta kum kadak jo kajing persa jengkan mau ya kan ke jer ke jubilee ke jongi kini ke pon dengan puli kini ke nomi khmat na kini ke presbytery ki ba lawan na kini ke por nam kemau na presbytery dengan kerpat yaki bakin subaha nong presbytery meriau presbytery nong tliu presbytery mausut presbytery bat kemairang presbytery to kita kilong ki benta ki bangia penjo benta haki nomi khman ki presbytery to blain kerkhu yipi dem tak de por ngan kerpat no ya ka standing choir jong ka normai district kin sunga ban ai ki jirwai jongki
Kublai shibun ipiki kon samla naka Normai district standing choir jongka Normai district kabal ai hingi ka jerwai kabal rai kidon kimen sem jongi habangi don hakadi ka jerke jubilee to ble nakar khu yepi hakisngi ki por baro pinaira yakaban yapan pakra ka kerteng ka bor ka jong trai to ble nakar khu yakajerwai ka phil ai hapadeng jongi Tingin ya penwai no syupor ngin saya wanpat hakapor kembala penbena. Tela dadon ki invites ki nome khmat ki bedon bangi ki ban sile paino ngi pa epi de kajing suk kajing kemen kajing kublai pin poi suk poi san haki jaka ki ba pipidon. Ringi dakwa ba baro ningi ki ba la banedon ngin sayo ye kajing seng kabot hakade kajer ke jubilee. Dengan ai kublai sachi senpat ye hi wei pe wei baro kam kerpang ikenoi shemata hakade jeseng bleun kerkhu dorkan lembat phi kerpang ye Reverend Dr. BL Nongbri bleun kerkhui pastor asabinasa ta tengin ya penwai no ye kade kajing sakri jing ye blai
nginirwai ka jirwai ka ba laispa nrifusan nginirwai ka ba laispa nrifusan hadin jo ka jirwai ngan ngobaban kerpadi wen ki pastor rang ba jengi Reverend IW Nongsi ibala pelat por banorikan lemban gi in boti hau bleki jing duai i ki jing bam ki bangi lapan kre kum kabalang banda kam ki kam jo ka presbytery kerpang ye ka yeng jong ilet memesan e kharsentiu i ba kum ka presbytery ngila dai bando na i bangi la boi ko minang lam jirwai ha ka jing seng ka bamenta ba in sa airo i ka jing kerku ba penwai nginirwai ka jirwai ka balai span reposan nginirwai tangkar khot ka benengkong ka khoros lem ba ka khot ka baar ngin inono ikiwei ki khot naga benta kapor nakut kilum jong ka jingshai sipai kristan tomi tutur saprang sa jingele kadbasngi kadang i baro ki khot baro ki benta ko bangla pensngau nginirwai ka jirwai ka ba arspa alaispa reposan Akut kilum jong ka jing shai Sipai kristan tumi Tutur saprang sha jing yale Kadbas ngi kadang i Saudong jong i dong sun ki ker Laka borlut ngin say Ngitip jing ngit ka long jing chong Kan job lut ya berte Gin job da ka jingen Gin job da ka jingen O da jing job dan burong Gin job ya ka berte Lama jong ilong ka jing Tin jong milong wat lam Yad hasurok kajing jong Bat riu koi bertajam Dajing et kum ler lang tari Yad parjing wet baro Dajing et jing yap hila jong Long stilun ya baro Ngin job da kajing et Ngin job da ka jing O da jing job dan burong Ngin job ya ka berte Kajingo bat kaburom ni ai seme atrai ublei baukpa ujongi wabening. Namar gani kesengi keba kerpang keba memela penyo. Halau jong pait lang bat kerpang ru halga jong ka presbytery. Ban rake pendan burom penkot hagani kesengi. Ya gani kejing dap arposan snem jong ka hagajing yat lenti jong ka. Ngingu ime try namar kejing dan ringkat jome. Bat kejing rap ka jome kala pen i sena sisa. Ya ki babon ki kam ki baka presbytery kala le nakapor sikapor. Ngiai nguri me try namar kani kesengi keba me mela kerku yang pat lang jobaro hagajing sakri kejung yame lingbai kijing ruai kijing pulik tin jome kijing duai bat kerpang kijing sak skoru ya ka kubor nau sakri jome nginget begini ki eke baro ki long kijing lam bat kijing pendap ka jome dau men semako yang ilang kani kapor ngiai nguri me try hak bakum kani kaporu ka way ni kijing jai ka bakum ka presbytery kam la ya ka ban klet ko try bi bar ka ta ka long ya ka ba me mela khat no ya lo jong sakri jome way ni kidong sarai temen masan e karsentiu bar try bi le bisne shisha ka program jong i gibreu bar ka jong me ngi dan ka jing ya per ya bang ngim tip satya ya ka ta ka bakot jong ka jing ya den ti jong i ha ga ni ka protei Rede tangka bor ka jome ken ka ba me mela bo hala ka jong ka ti bren bor ka jome ka ba breu omla ban ringkang tam wat si sekon ya kata ka ba me hi mela bo try to ker khun mar kata bat kan mau ker pang ku ma mela khat no yo sekri jome sakata ka jing song that ka ba bam jo kon nin ka me bat to kan mau hi ka ba sa pat a try
laga long ika yeng ka sam jong sekri jomen nadu ka kimi ki khon ki ti bat ki bahing ka sam rukum ju bat kum jur om thang ye ka yeng ka sam jong u ri ka balang na ka ba u dan bat lem ru na ka benta ka district bat ka presbytery hi baru ka we ho ki kam ki jong u kum ka presbytery kenem la ban klet ko try ya ke jing le ba ba ke jing dan ring khat ke jome be ka ba me mala pandon kamru welo jong sekri jome na ka benta ka kam ke jome hi to kur ku ko try na ka benta ka yeng ka sam bat ka balang ke sek bat presbytery ru kum ju ken rad bi ye tuai ke ni ka por ka ba miusiu ba kom ka balang ka pen kre ru ya ke jing bam ha ka ba upat lang jome ya simenta hatin lawai ke ni ke jing sekri ye dua itu kerku penkentang ye ki bagi long ya tiar ki banya rap na kementa ki met ki jungi kerpang na kementa ka balang ka bala penkre ko try tu nang pendap mame shu ya kata ke jing don kam ke jungki ha ke be dei bagi jing don kam ba jong ka met ke bakin jado bat kerpang ko try menda pen kerku kerpang ye kata ke jing em ke bakin jaman se maka balang ke jome kanang roy kanang yar kanang ha kata ke jing sekri ye mehi try nomor kata tu isnai bandan ringkat bat kini aka baro ki bangi nglayo ban pendap hagani ke jing sekuri hag ba why no tu dai ke jing ai ke jong try but non pen em jing you just stress ke jing e ke jong play pa no bom jukot lam bat kini slok ke ba pentingan ba pensat bor ke jong men se ba khoj tu kini lai ki jing kerku kini ai bot ringkat ru lam bat ni lam bat ke sekuri me hasat telak jong kini protein menta sedu ke ba bom jukot ru amen.